ha u lum uba jrong tam ha ka pyrthei. Don palat 200 tylli ki met ïap jong ki briew kiba dang sah haduh mynta. Ki don kiba la sah hangta da ki phew snem. Bad bun ki nongkiew lum ki hap ban ïaid marjan jong ki. Balei um lah ban wanrah noh ïa ki? Mynta ngin peit ïa ka jingshisha kaba i syrngiew tam jong u lum Everest. U Mount Everest u don hapdeng Nepal bad China. Ka jingjrong jong u ka long 8848.86 meters. U long ka jingïakhun jong bun ki nongkiew lum na kylleng ka pyrthei. Hynrei ka jingkiew sha khlieh lum kam long kaba suk. Ka lyer ka duna bha. Ka jingshit ka lah ban her haduh minus 40 degree Celsius. Bad kawei ka jingbakla kaba rit ka lah ban wanrah ïa ka jingïap. Halor 8000 meters la khot ïa ka bynta kum ka dead zone. Hangne ka oxygen lane ka lyer ba ring mynsiem ka duna haduh katta ba ka met briew ka sdang duh bor man ka minit. Ki briew ki lah duh jingmut, thiah hynrei um kiew shuh, ngam ha ka lyer bad ïap kynsan na ka jingkhriat. Kane ka dei ka daw ba bun ki nongkiew lum ki ïap tang shuwa ban poi ne haba wan her. Ka jingïohrah ïa ka met ïap na Everest ka long kaba eh tam. Ka met ka lah ban khia haduh 80 kilo ne tam. Ka lynti ka long kaba ma, donkam bun briew ban rah. Ka jingïohrah ka lah ban kot haduh lak tyngka. Hynrei ka bynta kaba khraw tam ka long ba leit shim ïa ka met. Ka lah ban buh jingma ïa kiwei pat. Namar kata bun ki longïing ki jied ban ïeh noh ïa ka met halor lum. Kawei na ki met ba pawnam tam ka dei u Green Boots. U dei u nongkiew lum uba la ïap ha ka krem hajan summit. Ki juti jong u ki rong jyrngam bad kane ka la pynlong ïa u kum ka landmark. Bun ki nongkiew lum ki ju ïohi ïa u haba ki ïaid sha khlieh Everest. Kane ka pyni ba ha Everest wat ki met ïap ruh ki kylla bynta jong ka lynti. Bun ki briew ki kylli, hato ka long kaba dei ban ïeh ïa ki met ïap hangta? Katto katne ki ong, dei ban wanrah sha ïing, dei ka burom ba khatduh. Hynrei kiwei ki ong, Everest hi ka long ka jingïap kaba ki tip lypa. Jingïohrah ka buh jingma ïa kiba dang im. Haduh mynta kane ka dang long ka jingïakren kaba jur. U Mount Everest um dei tang u lum uba jrong tam, hynrei u dei ruh ka jaka kaba pyni haduh katno u briew u nud. Hynrei ruh haduh katno ka mariang ka kham bor. Phi pat phi sngew kumno? Hato dei ban wanrah noh ïa ki met ïap na Everest ne ïeh kum ka dak jong ka jingïakhun? Thoh ha comments. Khublei shibun.